Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Uwei u nongap pahara ïa ka khlaw Nongkhyllem Wildlife Sanctuary kaba don ha ka them Ri Bhoi u la mynsaw jur hadien ba uwei u runar bym lah ban ithuh dur khmat ïa uba la suba ruh ba u dei u nongsiat mrad u la pom pynmynsaw ïa u da ka wait khukri haduh ba un da mynsaw jur. Kane ka la jia ha ka 18 tarik u bnai Kyllalyngkot 2019 ha ka por kumba 3 baje eiei janmiet katba utei u nongap pahara khlaw ba la tip kyrteng kum u Rison Pdang ryngkat bad uwei u paralok jong u katba ki dang pahara ïa katei ka khlaw ban ïada na ka jingwan rungtuh jong ki briew kiba ju pynïap be-aiñ ïa ki mrad khlaw ha katei ka khlaw Nongkhyllem kaba dei ruh kawei na ki khlaw ba pawnam halor ka jingbun ki mrad kaba wan ba ar ruh ha ka jylla ha ka jingheh. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, utei u nongpahara khlaw uba la mynsaw na ki bynta jong ka kti bad ka khohsiew u la ïathuh ba katba ma u bad u paralok ki dang pahara ïa kane ka khlaw ha ki bynta jong ka thaiñ Umtasor ïa kaba la tip kum ka Nalahati area. Hynrei kyndit kynsan la wan mih uwei u rangbah briew uba kieng ryngkat bad ka suloi ha ka met ba la suba ba u dang thmu ban leit siat mrad sha katei ka khlaw u la pynap pynban da ka suloi. Une u nongap pahara khlaw mynta u dang don hapdeng ka jingshah sumar ha Bethany Hospital Nongpoh. Phi ngi don ha ka duty. Te ngi don duty te briew mar sngi ngi pynap ka suloi. Te nga kyrrup ïa ka suloi ka. Te nga kyrrup ïa ka suloi briew ïoh lad pat de. Sei da khukri. Sa shu bom da khukri. Te kata ka por phi leh hangta phi don marwei ne phi don lang? Em, ngi don saw ngut. Te ha ka por ba u attack ïa nga nga don marwei namar ba nga kyrrup na ïa kata ka suloi phi. Kita ki dang don shadien. Ngim dei jngai hi, tang ba u briew step. Te ka mut mynnin hi mar mar ki la wanrah na ïa phi shane? Mar mar ki la. Tip na sha office ki la kali la ïa nga. Em, kato ka jingmynsaw, hato kato jingmynsaw, ka ma long kaba ma ba dei ïa ngi ka khlaw. Hooid, ka long kaba kyndit haba nga ïoh ïa ka khubor mynnin. Ha ka por lai shiteng ïa ka ïoh ïa ka khubor, te hadien ba ki khun jong nga ki la tip ki ong ba i pa jong ngi mei, ha sha ba ki duty, ki leit duty. Ki leit shapoh jaka ba i sah ba i leit duty. Te hadien ong ki briew ki mait ïa i da kata ka wait na ka kti. Te nga ruh ha kata ka jingkyndit ngam lah ban tip, ngam lah ban tip, namar ba ngan wan ngam lah ban wan shuh. Te hadien pat de te to nga pynrem mo ïa kane ba ki don hapoh ka duty kumno kita ki briew ruh ba ka sorkar kan leh ïa kine ki pulit kin leh ïa mo shitom mo ïa ki briew. Shim kata ka lad ka kabu ki ba kin kem ïa u ne kin ai ka jingshitom ka mynjur na ka bynta jong u namar ki don hapoh ka duty. Te mynta ka long kaei kaba sngewsih namar mynta nga kum ka lok ïa u kpa jong kane ka ïing. Ka long ki khun ki kti ruh ki don mynta ka dei ka jingsngewsih, ngi don baroh shi ïing ka jingsngewsih namar ngim tip kan jia kumno ïa i. Te nga kyrmen shisha ba sorkar kan peit ne ka bor ka aiñ kan peit ïa ka, ba kan pynshitom shisha ïa u briew ba kin thwet ïa u briew ba kin ïoh mo leh kata ka jingdonkam ka jong ki. Kumna ka office department mo kumna kin leh ïa ka jong ki mo.